Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ka Grace Institution Bangalore, ka college pule nursing kaba bha tam na ka bynta ki khynnah ka Meghalaya, ka la plie ïa ka admission mynta. Ki pulit jong ka Anti Narcotic Task Force jong ka East Jaintia Hills District ba la lamkhmat da u Deputy Superintendent of Police Crime u Bidhan Bhattacharjee ha ka last sngi U Blei ka 24 tarik July 2024 ki la ïoh kurup ïa u drok uba khia 164.99 gram na ki lai ngut ki snar nongkhaïi drok kiba la shah kem ha Umtyrah, ïa kiba la tip kyrteng kum u Sahin Hussain Laskar na ka shnong Nagdigram Cachar Assam, u Rofikul Alom Laskar na ka shnong Harshingpur Nagdigram Cachar Assam, ka Mamta Sinha na Simgiri Chibita Bicha Cachar Assam, bad ïa ka Maya Gwala ba la seng kyrteng kum ka Puchki kaba sah ha Pynthorbah Shillong. Ki pulit ki la kem na Khliehriat katba ki dang ap ban shimti ïa u drok ba la wanrah da kine ki lai ngut. Pulit ki la ïathuh ba ka Maya Gwala ka dei ka snar nongkhaïi drok kaba la shah kem teng ha u snem 2023 ha ki pulit Khliehriat bad kiba la register case ïa ka hapoh ki kyndon 21B/29 jong ka NDPS Act 1985. Mynta ka kynti ka la shah kem biang ha ka sien kaba ar ha ki pulit ka Khliehriat. Kine ki lai ngut kiba rah ïa u drok ki la shong da kawei ka kali Hyundai Venue kaba don u number AS 01 EJ 8977 kaba wan na Silchar. Ki pulit ki la pynlong ka jingpynap ktem, ki la ïoh bat ïa kane ka kali ha Umtyrah bad ha ka jingkynra ki la lap ïa u drok ba la thep ha ki 15 tylli ki synduk sabon. Hadien ba la leh test la pynshisha ba u dei u drok heroin. Ha ka jingtohkit ki lai ngut kiba shah kem na Umtyrah ki la phla ba ïa u drok ki la thmu ban aiti ha kawei ka briew kaba kyrteng ka Maya Gwala kaba ju seng kyrteng kum ka Puchki kaba dang ap ha Khliehriat. Ki pulit ki la register case pyrshah ïa ki saw ngut ha Khliehriat Police Station bad ka jingtohkit ka dang ïaid shakhmat.